Ka Voice of the People Party hakasngi palai kalapan pau ke jingbom hun halor karukom nyo ke kabut Hamelim constituency ha ka baga kartong ka party ka kong ai bandablin eflengdo klasharemno au kartong ka kongres ubaroni wilengdo ha ka shiti she chief electoral officer ba FR Kongor u general secretary ka WPP u Dr. Ricky AJ Sengkon ulong bah ka kartong ka party na Melim kakong ai bandablin eflengdo kaseng ka karpat banyobiang ke kabut na Melim constituency nakadaw ka jingrko karukom ya ka jingdon kibut kibawan thep bat ka jingnyopat yaki ulong bakat kum ka jing ajing tip u counting agent na ka meet number saw baka kor EVM na ka polling station na saw mauribi lalap bakadon na ka on mood katbah ka jing shisha kadeban long ka off mood shushu ulong bah ka polling station number pranong se perda balung pedeng bi ba returning officer ulap tha baka jingnyo ya kabut kandai deka wiwi pat slip haka jaka banyo na ka EVM hana balai daw bagadon ka jingthut haka kor EVM ulong bah ka jing shisha lade ban penbet ya ka jingthut ka kor EVM bat ba ka jingnyo kandai na ka EVM kumbale shikwi pat ulong ru badai halor ka tega daw bagalapan artatin halor ka jingnyo kibut kiba ka kartong jungki kalayo kumta kum ka parti kisngode ban karpat banle e ka badan kam halor ka ne kumba kala ka dew shakmat Deban kuman, menang kersan. Dan ni, ban kersan itu ya. Dan ni dia. Kedua last turn. Ada yang pilih apa? Yang nak sebelum belum kau ya yang suara sih ya, yang suara sih. Oh ya. Ya.